ngai ku blay pi barok ki perlok ki bala ju yai page ki bala like ki bala comment ki bala share bat ki bala subscribe bro ya kane ka YouTube channel jonga syaj marngar ngadon ha kane ka por ka bamata nak benta ka wei ka phang kata kalong ka jing khuj ka jing subah balai ngakwa banwan ra syapi ya kane ka phang kadau bro ka dai namar ba ngim ju sngau tenat ban syuyo tang ya ka jubab Hendrai klem da tepat ya ka jingkeli. Kata ka jingkeli kalong, hato kan syubiang lane ka bedmo. Tang ban syukeno. Ba kata ka snong lane kane ka snong ka badon hakan ne ka jaka. Kalong ka bajak lia bat ka bajabo. Hendrai klem don pat batip ya ka tenrai jongka. Ngang ne mentang adon kumwe unong snong to ka snong nospung. Meriau semsiep. Ngamla bacus ngap namar ngam ku aru ban yi tinjak lea ka badon hakis nong jengi da ka ba ngi ki plastik ki bilor bat kiwe mena usnam arajar arpwe kaladon ka statement ka bangala ai hakawe ni ki khot kubo kata unong san hima ngalap bata yang tei sipang kemno ba ngingin yo e ka jingkhuj lane kumno ngijule barbor ban pet khuj ya ka snong ka thau te hakan ka por mentaru ngan warna sapi ya kapta ka benta ka banong hato kan bedmo ban su abred mapi ban bangin aptam mangi tong ni pe video kiba sakmat ka snong nong spung meriau semsiep kadai gawe ni snong ba une usurok ba national highway sek na shilong shatura udayat kumta ba ong national highway ngisingutu ba don sibun kikali bat kinong lej nongwan ki badai napo pat nabar jong jela ki juyai te kumba julong habala bun breu jula isu ban pen khuj pen ba bat ginong lej nong wan ru kidon yala ki jinglong bat ki jing sutu beper hala ki jong bat kala don ru ha ka wei ka awareness program bala penlong hang ne hapo jong ka snong jong hi ba ki officer na ne ki sahab na ka office jong ka Nongstoin Community and Rural Development Block. Bagi lapan pau bakane kasnong kalong kasnong baladon 6 kajing jaklia haki jakapaj ba. Bat kirut surok. Tenrei menta ngani tu isai sepi ki pajba. Ba kasnong nong spung kam jusyong klikti bat bansu apej kai. Ya kinik egi baro. Bun sin laju yami pajba. Ki pajba nong sosnong baro. Sngau ba ban sa skor ya kana kajing penmena. Lasai kasngi kene apa lagi sngau ada pesan. Ha kapor mustap nadon nyawa je kan don gaji perkusnong habaro lai tri gidong bat gaji perkusnong kan long hala gidong bat la juyai penkuj ya kasnong ka thau kata bunsin ha kasisnem wat la kata ru imat omla ban nile thma ne omla ban lei ya kajing dum jing mut bat kajing jaklia jong jabing jong ginongwan bat ginong lej kamtam jong parasnong tenrei ngamut bangan supen kurno hangta hapedang kajing du jingkerman nak bentagi nong lej nongwan bat nap taya baro ngako aban ongkum ne haba pila tip kumno ban penun kam pila dairu ban tip kumno ban sumar ne ban bu gijaka balapen kre ne gijaka ban penlang ngan ai iwe putri banginnya perkat ita ilong kumne kasnong ba ijongi kamdai ka dusbin jong pi penlong dusbin hal gijong kali nepla wat ombret klumar kan penjaklia ngaken tulang ya baro tongen kendit benriu no ban laj ya kiwai ban gento syuana lade mentas dang no kublai sibon